Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. U Myntri Rangbah Duh ka ri, u Narendra Modi, u la ai bor tylli tyllong lane ha ka ktien nongwei free hand ha ki shipai jong ka Indian Army, Indian Air Force bad Indian Navy ban kyrwit ha kano kano ka por ba ki sngewdei ban leh ïa ka Pakistan. U la ai beit ka bor laitluid ha ki ba kin pyrkhat hi ma ki hangno ban kyrwit, kumno kin kyrwit, nangno bad lano. Hadien kane ka rai jong u Modi ha ka high level security meeting, ka Pakistan mynta ka la ngeit skhem ba khlem pep ka India kan sa hiar thma ïa ka ha kine ki ar ne lai sngi ban wan. U Myntri ka tnat ïada ri ka Pakistan, u Khawaja Mohammad Asif, u la ong ba ka Pakistan ka la tikna bad kam artatien shuh ba ka India ka sa hiar thma beit. Kumta ka la pynkhreh lypa ïalade bad u la byrngem ruh ba lada ka India ka hiar thma, ka Pakistan kan pyndonkam beit da ki nuclear. Ka Pakistan bad ka India ki dei ki ri kiba la biang ki nuclear bad lada poi u pud ba kine ki ri ki shim da ka lynti ban ïa hiar thma da ki nuclear, ka mut ba ka pyrthei hi baroh kan shah ktah. Shuwa ba ka India kan shim ïa kane ka rai, u Secretary General jong ka United Nation, u Antonio Guterres, u la kyrpad rit ïa kine ki artylli ki ri ba kim dei ban poi sha ka thma namar ba u tip ba ki dei ki ri kiba la biang ki nuclear bad lada poi sha ka thma, ka pyrthei baroh kawei kan shah ktah. Mynta ka pyrthei ka phai khmat sha kine ki artylli ki ri kiba don hapdeng ka jingïakynad kaba ym tang mynta, hynrei ka jingïakynad ka dei kaba na ka por sha ka por.